Ka Infinix kala launch biang sakana ka we ka pun thma jongka kata ka de ka Infinix GT30 5G. Wat yas ngatu bekla ya kane bat katuga GT30 Pro mo namar kane ka de ka bahapo jong katuga GT30 Pro kane kam de ka Pro mo ka de tang ka GT30. Katu ka GT30 Pro M ka de ka model ka bakila launch nadu kinegi benai bala dep. Te kumta ya kane ngila banong kum ka para jong katuga GT30 Pro mo namar kane kan de hapo jong katu mo kita ki features jong ka. Kan ma bha kane ba habadon kata ka kerteng GTM haki phone kata kemut kideki gaming phones. Te kane ka GT30 ru ka de ka gaming phone jong ka. Nagata gadau hakaneru kila aya kita ki trigger button mo kumbaki aya hakatoka GT30 Pro. Bat kane ka phone kande ka phone ka banangkong ka bandon ya kita ki trigger buttons ki bahapok ka RP hajar. Kine ki trigger button jangka am kide ki ba pensuk haga por balek kai game. Am tang haki games la ru ban pendon kam haki we ki weru ki features jangka. Kum haka por ba pendon kam ya ka kamera jangka am phila ban penlong kum kita ki shutter button lane ban klik ya ki dur naki video lang ba ki trigger button. Nangta la ru ban screenshots lang ba ki trigger button. Nang takum haka por ba pit film ne pit video ru la ban post ne play lang baki neki trigger button. Dang pun kiwe ru ki option ki ba phila ban customize lang baki neki trigger button. Ta haka ne video nginya pit ya kita ki features jong kana ka phone mo kilong kumno kita ki features jong ka. Ta haswa bangan sedang ban batai ki neki features jong kana ka phone wat klet ban aya ka like jong pi bat ai ru ya ka toka hype haka ne video. Bat phila ru ban share bat comment lada pidon AA ban keli mo. Bat subscribe ru lada pikwa ban yoi man kipor ki video hakaneka channel da ka ba ton on yau to bell icon te ya in sedang ban page ya kita ki features jong kana pun in sedang shwa haka design bat ka build jong ka design jong ka te ka stream kum ka to hi ka handman jong ka mo ka to ka GT30 Pro bat ka neru ka don ya gitu ki RGB lights bat kini ki RGB lights am ki try kam ru kum ki notification lights bat hakane ka liang ru kana ka pun kan long ka pun ka banangkong ka bandon ya kita ki RGB lights ki batang hapok ka RP hajar. Bat kaneru kadon ya gitu ki geometric patterns kumba kalong hakatoka GT30 Pro kane kan kampen ipu iping ya katoka design jongka laneka looks jongka namar baga de gaming phone lada supet ya gadur jongka ru kadon kata ga gaming vibes jongka mo kamut supet ru latip lupa baga dega gaming phones ta haka body bat ka frame jongka kana ga phone kisna daki plastik laneki polycarbonate nang ta haka bak jongka ru kisna daki juhi daki plastik te haka thickness na ka jing ruben jongka ka poi pra bat ka jing khia jongka pat ka poi sispa pra punya gram haka IP rating pat kana ka phone ki ai daga IP64 kane kampat dega waterproof ma nang ta haki sim card ka support dagi dual nano sim card te ban unlock pat ya kana ka phone ki ai daga under display fingerprint daga taka optical sensor haki colors jongka pat kana ka phone ka don light ka banangkong ka taka pulse green ka baar ka taka cyber blue ka balai pat ka taka blade white temen tapat ni poi haka display jongka kajing hek ka display jong kana ka phone kalong 1.9 inci da kata ka 1.5K LTPS 10 bit AMOLED display si spa sapusau has ka refresh rate ki ai bat haka brightness hadu kan spa nits kata ka high brightness jongka bat sau jarsan spa nits pat kata ka peak brightness jongka bat kila aru hadu arhajar light spa sau hertz kata ka PWM dimming kane kan yarap na kabenta ban penduna ya ka flickering jong ka display haka por ba pendon kam haka jaka badum bat kane kan yarap sibun na kabenta ki kemat bakin on touch kloy haka por ba pendon kam ya kana ka phone bat haka display protection pat kila ada kata ga Gorilla Glass 7i temen tapat ini poi HU chipset jongka u chipset lana processor ki ah kana ka phone kata da MediaTek Dimensity 7400 bat 1 nanometer kisnai u une processor ru menta kisngi ula kam popular bama haki phone ki bah po 800,000 te haka antutu score kana ka phone ka yok kumba nyau lak AA ban lek game pat kum haka BGMI kana ka phone kala support daka 90 fps bat ya kana la certified ne pentikna daka Krafton ka badai ka company basna ya ka BGMI tenang ta haka software jong kapat ki ai daga Android 15 bat utau XOS 15 arsnem kin aya ka OS update bat license pat kin aya ka taka security update bat haki AI features ru kana ka phone ka don kato kana teli kum kata ka AI gallery AI assistant AI text to image AI photo enhancer nang ta utau Folax bat kiwe de tenang ta haka RAM bat ka storage jong kana ka phone ka don arjaj ka barangkong kata ka pra GB ka RAM bat sispa arpa pra GB ka storage ka baar kata ka top variant jong ka pra GB ka RAM bat arspa san pun GB ka storage ka jat RAM bakil ah kana ka phone kata daga LPDDR5X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 2.2 ka jat RAM te ka kambiang mo ki ai Handre haka jat storage da ka duna kendiat bakil ada ka bakham rim mo kana ka jat storage temen tapat ngini poi haka kamera jongka kana ka phone ka don RT5 ki kamera jongka nadin ka banangkong ki ada ka 1000 megapiksel kata ka primary kamera jongka bat haka sensor kana ka kamera ki ada ka Sony IMX 682 nang ta ka kamera ka baarpat ki ada ka pra megapiksel kata ka ultra wide kamera
Ha ke front kamera jong kapat ki ada ke 8 megapiksel, bat ha ke neru ka support da ke 4K 30 fps ha ki video. Ke kamera jong karu ka syu biang mo namar kane ke phone kadai ke gaming phone. Te kum ta ngim laban expect pelat. Handre wat lakat taru ngiui ba kadang aya ke tuka ultra wide kamera ru de. Namar ha kane ke dor baki IM dang pun kiwe ki brand ki bomju aya kata ka ultra wide kamera. Handre ha kane kila aya kane ka ultra wide kamera ru mah. Wat lada ki ai tang daka pra megapiksel ru. Ya ki balek kai game te kane ka kamera jong karu kala biang hi namar ngasya yoi ba kini ki balek kai game kim da bena ya kata ka kamera jong ka. Te mentapat nginye poi hau bateri jong ka. U bateri jong kana ka pun ki ada usan hajar sanspa mAh. U bateri jong ka te khamduna khendiat mah. Lada ki ai at least da 1000 te kala khambiang susu. Ha u charger jong kapat ki ada usa pesan watt. Nang ta sipe watt pat ka support ya kata ka reverse wired charging. Bat kala don ru ya kata ka bypass charging. Namar bakade ke gaming phone te kila ai ya kata ka bypass charging ru. Kane ke bypass charging kamut pila ban charge direct na charger sya ka motherboard jong ka phone. Ya kata kisat pendon kam ha ke por balek kai game ban light na ke jingkiu ke hit jong ka phone. Tenang ta hakiwe kiwe pat ki features jongka kana ke phone ka don hadu sipeu tuli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4. Bat haki speaker ru kana ke phone ka don daki dual stereo speaker. Bat haki mic ru ka don RT5 ki mic. Bat uto UIR blaster ru ki ai. Nang ta kata ka white one L1 ru ka support ka NFC ka radio te ki claim ai. Temen tapat nginye poi ha ka main mah kata ka deka dor jongka. Ka dor jong kana ke phone ka sedang nadu ka khat khandai hajar saus pa khandai. Kata ya ketu ke base variant jongka ke pra GB RAM bat cis pa pra GB storage. Ka baar ka poi RP hajar khandai spa khandai. Kata ya ketu ke pra GB RAM bat ar spa san pun GB storage. Handre lang bagi bang offer pat kana ke pun kala benduna haduk khatsan spa na ketu ka dor tra jongki. Te ka opinion jonga ya kana ke pun balada pide kita ki hardcore gamer lane ki baklan ba ban lek kai game bat ka budget jongpi ka bade hapok ka RP hajar. Te kana ke pun ka biang mah ya pi bantit. Namar kana ke pun kila sna kerpang na benta ban lek kai game. Wat hadu ka to FPS haka BGMI ru ka support officially daga 90 FPS. Namar ya kata lah certified lane pentikna daga Krafton ka bade ka company basina ya ka BGMI. Kat nongut na pedeng jongpi ki ba page ya kana ke video ki bade ki game lovers yang ba ya ka presence jongpi da ka ba comment hang ne harum. Kenang bangin ya page kat no ka jingklan kataga game community jongpi. Lada pimdan bat ong ru su komen laga komen da ke basu ai da love emojis ru te kumta ngaru ngan snyo thu ba phiru phideki game lovers tementa ngathrai lang ba gana ke video janga philala ban snyo thu ya kita ki features jong gana ke phone kala biang em ban thien te lada phikwa banang yu i kum kine ki jaj video ki bayade saphang ki phone thamai bat kiwe ki tech updates kumta ai ya ga like jong phi ha kana ke video khnang ba ga youtube kan snyo thu mo ba pidon interest kum kine ki jaj video khnang ba kan nang yai suggest syapi ya ki video ki banga permi thamai. Bat kumjuk subscribe ya kana channel lada pimpat dep ban subscribe. Tengin syam hakawe pat ke video jenga kublai sibun.